Spah bapau namdu jong ka US u Elon Musk ulale syaka jingalang jong ka kenhun menteri baningkong jong u Donald Trump presiden jong ka US ha ka samoy trikam ka baar jong u ha ka si balang hapdeng ka jingken tho ka bajur halor ka jimpen hiador jong u ya ka Sorkar umos ubelam ya ka trat Department of Government Efficiency ka batemu ban Pynduna ka Jinglut da ka ba Pynduna ka Sorkar padeng bat ka jing Pynduna ka jimpen lut ule thu ha ka kenhun menteri balu ya padeng bunteli ki jing Shah Byrngem penyap nadu balu sedang ban pau kemat bha ha ka kamsan perthai na duk bautrom ula shimti ya ka syuki presiden jong ka US ha news nem. Kane ka jingkran jong u ka long ru hadin bautrom ula kerpat u ban yang ban batai kumno ka DOGE ka trekam bat ki ki rukom trekam bapura jong ka tei katanan. Umos uba phong ka sopti baseball ka barong saw kum baju phong hadin kata ula yang bat ong ba ukhot ila dekum unong kesan balerin. Kumtaru u Elon Musk ula yang ban pensyai bagi jing temu bakong san jong ka DOGE ka long ban yara ban tek lakam ya ki jing telot bat jing duna ki ba pher ba ka US ka kenduk baru syikata.